Ka Umling Government LP bat UP School haka shitarik nailur arajar arpaulai kala penlongi ka jingat patba hasilenter ka surok Umling kumshi benta ban penlongi ka New India Literacy Program. Hakane ka sngi la shimbenta da Miss Diamond Lankshire, Headmistress Jong kane ka school, isa Gomenson Walang, Headmaster LP School Umling, haka jingadon rengkat, uba Andrew Warjri, ibadai Cluster Resource Coordinator Umling Sin RD Block, kinong hikai, bat ki kena school Jong kane ka school. Haba keren shikilat pathai kubor usa Gomenson Walang ulaong, balingba kane ka Literacy Day Program, bakum ki breu kintip baka education, kadai ka way ka badon kam haka jing im jong ubreu namar klem ka education ubreu umla aban yo ya ka jing im ka babha shushu ula ongru kani ka school ka rakhe baka sorkar ka pha omdei batang ban pendep ya ka rukom henry ka dei ka khubor ya baro bangin shim khia ya ka jingnang jing start. Matagasi ka Umling Government LP School berangkat baka Umling UP and Secondary School ka organize ya kane ka New India Literacy Program haka bangin yo ban rakhe ya kane ka Literacy Day haka pratrik matau bunai September tukum ka school tukum ka jing tha jeng sarkar ni yai rally ban pani jeng sarkar isa kibriu boro bakin tip baka education gede ka way ni ka badan kam haka jing em jong briu claim ka education ubriu numla ban yo ka jing em ka babha no better education no better life te kum ka school ni ai kane ka message ba kane ka program ka bang ni organize ni pelong ni kina school baka sarkar ka pha kamdei tang ban pendep tang ka rukom henrei kade ka khubor ya boro bangin sim khia ya ka jinang jing start te nagaliang jong ka school ka jongi nga wish ya ka sarkar ka jongi kadang la ya ka ban lep ha ka bede baka pulek puthi banang la banang ra ya ka roi ka par ngan ra ha ka jikentiu ya ka pulek puthi ha ka state ba kunju ha ka ri dia ba bless you.